Kanigiri ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bokong san jong ka khubor. Bu maunong rem Menteri rang badu Narendra Modi bantai ya ka Ram Temple ha Ayodhya rengkat ke jingle niam bhumi pujan. Shen onyo ka jalami Meghalaya ya ka Plasma Bank ha Negrims Hospital ban sumari bapang COVID-19. Giyo ka jingkot na u COVID-19 ha kari India syakan riu punyo point iwe kendana ke sispa. Bat wanra ka All India Radio ya ka kubor ka bakerpang sepang ka new education policy kum ka jingpen kre ban rakhi ya ka lungku sngi lat lut ka banyu pusau jong kari India. Ki kubor ki babnia. Menteri rang badu kari India Narendra Modi nen ka si lale e ka jingknya le niam bhumi pujan. Bat ula bu yo monong rim jong ka jaka mani blei bakrau jong kiringe Hindu ha Ayodhya ka balaktip ka Grand Ram Temple. Da kani jing le niam la pensdang ya ka jing trei bantai ya ka Ram Temple ha Ayodhya. Narendra Modi ulong Menteri rang badu benengkong jong kari India banyo penlong ya ka jing duai le niam ha ka Ram Janmabhoomi bat Hanumangarh Temple ha Ayodhya bat hadien bulatung ya shitan rai jong udieng parijat ula sim bentapat ha ka le niam bhumi pujan. Ha Sikkim Menteri rang ba ka jela OPS tamang ula ai khuble Menteri rang ba du jokari Narendra Modi ha ka jingbu maunong rem ko jong bat ka jingle niam bhumi pujan ka jong na ka benta bentai ya ka Ram Temple ha Ayodhya nin ka sngi tameng ula ong ba ka long ka klip mat ka ba kerpang bat ka ba kraw bat ba ka prthai shitlup rang kat ru ba ka jela Sikkim kile kemen utamang ulong ba Narendra Modi ulong uwe miki nong yalam ri ha ka prthai ubayo ya ka buram na keleng ulong ba ka jingbu yo monong rem jong ka Ram Temple ha Ayodhya kan yai ne kum kadak bat ka shap jong ka jinglong ka we ha ka lariti bat ka jingklan jong ka borsan shar jong ka India uni Menteri rang ba ka Sikkim ula ai khublei ru yo Menteri rangba jong ka Uttar Pradesh Yogi Adityanath ha kani kijing rakhi bat ulaong ba kani kijing rakhi ka penskem ya ka kitab ha ka jinglong ba kanjam sim ka jingbam ya shanyam bat kaniam ka rukom ha ka history jong kari India. Hadin ka jingilang kami ibnya ka balalong nin kesngi usembut Menteri rangba ka Meghalaya uba Prestun Tunsong ula pentip basyan ka Meghalaya kan bu ya ka Plasma Bank ha Negrims bat ki jingpun kre nak benta ka ni kilaya saprang uba Tunsong ula ong ba ka Plasma Bank ka balong ka jaka lumthup ya ka benta bam dan rong jong ka snam jong ubriu kan yarap ha ka jingile persya yo COVID-19 ha ka jela bat ka than stela mingi hi barokowe Susu usembut Menteri rang ba ulaong ba ka sarkar Meghalaya kala thau ya ka kunhun tokit ha ka bede ka jingja ka barang shen ha Ganesh Das Hospital bat ulaong ba ka ni ka committee ka de ban penpoi ya ka kai phot to jing tokit sha ka sarkar ha po artayo usembut Menteri rang ba ulaong ru ba on shim da ki sinjam ki ba perking persha ki bri ki ba ai ya ki jing tip ki bam shisha sha ki bor sarkar ha ka bede bat ka contact tracing bat ru ya kitu ki bawan rung sapo ka jela ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrims kalapan pau ya ka jingkermen ban sedang pentri kamno ya ka Plasma Bank hapo ka sitayo medical superintendent jong kani ka jaka sumar Dr. Nur Topno ulaong ba ka Negrims ka kermen ba hapo ka sitayo kan sedang no bandum ya ka plasma kabalong ka benta bom dan rong jong ka senam na kinong pang COVID-19 kibalakot na kani ka jingpang Dr. Topno ulaong ba hadien ba kikor na ka benta ka Plasma Bank kilala apoy ya ka jingpendad ikini kikor on pendep hapo sisngi ni arsngi haba batay kambnya sa pangkini kikor jong ka Plasma Bank Dr. Nur Topno ulaong ba haki blood bank ni ki jaka lumsnam ki shimi ka snam na kinong pang bat kini kikor ki penia klat pat ya ki red blood cells bat ka plasma ki badan ha ka snam laban penkenmau badang sen ka ying bisar high court kalapan jubam na ka sarkar jela halor ka jingbu ya ka Plasma Bank ha ka jela ban ajing sumari kinong pang COVID-19
Usambut Menteri Rambak ke Meghalaya ubak pres tun song habayatu hakinong pathai kubor ning kesengi ulong ba kibor sarkar kidang ap ban yo yaki kai pot ban penti kena ye kejing pangki sniang kata ke African swine fever kabalaja ka snong la min jong ka amnarem subdivision ubak tun song ula pensyai ba ke sarkar jela kampat penmi ye hukum ban khang ye ki pat ba ban ba mi ke do sniang Ulay itu ba arbanay menchua kaladan kajeng penmi ko hukum ka bakhang ye kibriu banlet banwan nakaway ke district sakaway pat bat nakaway ke jila sakaway pat handray ye kajeng ye yang hapo la ka district susu sembut menteri rambak ka jila ulo ong ba kibriu kidang la ban ba me ka dos nyang habala syat pengi bahaya ka kani ko kubor kawan Shapina ka All India Radio Shillong Kari India nin kasi kala yo ya kajingken ke babun hakajing yo jingkot jing kinong pang COVID-19 hakari dasan po hejar news pa nringut hakasi singi kala kenti ya kajingken ki bela kot na kani kajing pang syakan riu punyo point iwe kinda na kasi spa hakari kat adu menta kinong pang COVID-19 hakari India ki berang don hakajing syak sumar ki don san lak pravun riu hejar ar spa sawu Kajing ken ye kiba yap na kani jing pang kala nang hiar syaka ar point not prana kasi spa akari. Hakawi pat kaliang ha Meghalaya sa ar po armut kibriu kila yu atmayo coronavirus nin kasingi. Habayatu ye ki kubor COVID-19 nin kasingi ginong tre jo katanat ka kot kya kila ong ba na kini kiba yu atmayo coronavirus kat kandai ngut kide kiriu pat ba na East Khasi Hills bat arngut kiriu pat ba na Southwest Garo Hills. But way usipay BSF na West Garo Hills District. Kikubor hiya turu ba prangot kinong pang kilakwat ngin kasi bat kat adu menta kinong pang kibirang don na kajing sya sumar kidon san spa kandai pusan ngut kibalakwat lai spa live kandai ngut bat san ngut kilayap. Hakajing pun kre kajing rakhi kalungku snem kaba new pusaw jong kari jong kasilat lu jong kari ka All India Radio ka walam ya ka kubor ka bakerpang halor ka jengkiu pat ka bahaka miat jong ka puli putih kari India Menteri rang badu kari unaran remudi ula ong baka spa snem ka ba arpawai ka di ka juk jong ka jinang jing start kanaban penong ya kari India ka ba klanbor ha ka jinang jing start kata ka knowledge superpower lathawi ki lat klenti bat ki jing persang ki barat ba ha ka liang ka thok ka puli bat ka jinang jing tip ha ki kam puat benya bat ha ka basandur ya ki jat rukom trikam ki batamai kini kisin jam om tang bagi penkeladur ya ka thok ka puli henrei ki la thau thamai ru ya ki lat ai jing hi kai ki barat ba ha ka ri ha kini kin rius nem ki bela lej ka thong ka bakong san jong ka sarkar India kalong bante ya ki India ka batamai ha ka ba iwe pe iwe ibriu iyo ekalat ban yo pdiang ya ka jing hikai ka bapaka ha ka tho ka puli khanang ban pen udlong ya ka ni dangsen klapelat pet ba ya ka jing pentri kam ya ka new education policy da ka jing tmu ban pen kladur no ya ka rukam ai jing nang jing stan ka bala judan beros kata ka new education policy kan phai khmat kerpang sha ka jing ai jing hikai ya bun jat ki jing nang jing tip kiban pli ya ka khrdap ko bathamai ya ki samla bakin kham yo kerhai ya ki lat ki kabu ki bakhamba kani ka khubor ko wan Shapina ko All India Radio Shillong Menteri Katanat Karek Pariang Joko Sarkar India Narendra Singh Tomar nin ka singi ula plat pet ba ya ka sahakar co-optube NCDC channel kabalong kasin jam ka bathamai jong ka National Cooperative Development Corporation Omar ulaong ba katanat trikam jong ka don ha ka benta ka ba khamat jong ka jing pentri kam ki babun tli ki benta jong ka Atmanirbhar Bharat ka ba ai da Menteri rang ba do kari Narendra Modi uni Menteri ulaong ba ki cooperative ki don ni ka benta ka ba kongsan ha ka ban pen urlong ye ki jing pho asniu bat ki jing ang lut jong Menteri rang ba do Narendra Modi Narendra Singh Tomar ula pelat pet baru ya ki video ki bala penmi da ka NCDC halor ka jing thau bat ka jing register ki cooperative na ka benta ki khat pratli ki jela ha ka tin Hindi bat he ki jat ki tin jong ka than
Deputy Commissioner jangka West Khasi District Meghalaya ubati lengwa oleh Menteri Kam ialah ke ikhtiar kabelapun ko board lembaga rule lais pa arkusau jangka Meghalaya Excise Act ban penbenai ia ke sengilat luit kum ke sengi khangkiat haga district. Kat tu kini kubor lakut kebelawan sepina ke All India Radio Shillong.